Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. 7 tarik u Lber. U Bah Ronnie u la ong, ka sorkar ka dei ban buh ïa u paidbah ha khmat. U MLA ka Congress na Mylliem, u Bah Ronnie V Lyngdoh, u la ong ba ka sorkar thymmai ka dei ban buh ïa ki paidbah ha khmat. Haba kren mynta ka sngi, hadien ba la wan sakhi ha ka jingbam smai ka sorkar thymmai ba la ïalam u Myntri Rangbah, u Bah Ronnie u la ong ba ka Congress kan shong ha ka liang pyrshah bad kan ïathir na ka bynta ka jingmyntoi ka jylla. Ha kane ka samoi mynta, ka Congress ka la jop san seat bad ka Indian Trinamool Congress san bad ka Voice of the People Party, VPP, saw ngut. Kin shong ha ka liang pyrshah. Halor ka kam, u nongïalam ka liang pyrshah, u Bah Ronnie, u la ong ba kumba ju leh, ka Congress ka dei ban ïoh ïa ka kam nongïalam liang pyrshah. Lah ban kdew ba ka TMC ruh ka don markatjuh ki MLA bad ka Congress, bad katkum ka aiñ, kano kano ka party ban ïoh nongïalam liang pyrshah ka dei ban jop iwei haduh hynriew, shi bynta na ka hynriew. Halor ka jingpulom ka jingthmu ban thaw sorkar hapdeng ka Congress, AITC, VPP bad UDP, u Bah Ronnie u la ong ba imat ka sngewdonkam ban ïoh ïa ka sorkar kaba skhem bad ki ïohi ba imat ka jingdon jong ki MLA kam pat i lah ban thaw sorkar. Nga kyrmen ba ka jingskhem ka sorkar kan pynthikna ban wanrah ïa ki kam pynroi ïa ka jylla, la ka dei ha ka koit ka khiah, ka pule ka puthi bad kiwei kiwei de, u la bynrap. Khublei shibun.